Shimmy can number jang rai she's back can die for way. Away can die away. Go sacrament go pledging it. Go polluting Ben pendon buram man lakapor. Ya kesakramen bupuitam berbalong blay. Buram haukpa berukun beraman sim bakoi. Umbag lalong hagam miningkong gumju mentau berabor junom la junom amen. Ya ro ben pendon buram man lakapor. Ya kesakramen bupuitam berbalong blay. Buram haukpa berukun beraman sim bakoi. Umbag lalong hagam miningkong gumju mentau berabor junom la junom amen. Rai Jisuwi Yai ngu yami ngisu ngu yami Pangi pendon buram yami Kajing don jomi ha ka Eucharis bakui Ha ka sakramen bakui tam jong kaduan Nidla bersengi me ap yengi Da kajing i Da kajing sebun Bada kajing baha Bangin pai semi, ngin wan pai semi. Bania keren, bania peliu jeng mod bani. Naga benta ki jeng don kam jungi. Ha ka jeng im jungi ko man la gasingi. Rai Jisuhi ha ka ni ka jan min don lang bani. Ha ka ni ka jeng dwai, ka jeng ro, ka jeng songu. Ka jeng kerku ka ba mala kerku yangi. Kwa ban pen pau ya jisungu halor jumi ya ki kam ke ba mala le na banta jumi ban mala ai ngi kham tam ya ka jing ko jing khia don ru ha ka jing im jungi ki ba ngi le ya kan du ki jing su si ki jing leng a man sim ki jing kuslai rei kini ki la jano ana khmar jungi Namar ka jing it isne jome ka klain bor ban ye kini ki jing lang a ka jing kuslai bari jing ting jing sir jongi a bangin phai bangi kerpat yami pamen kta ye ki da ka jing it blai jome ye ro yami go jisu
Yaro yami ko Jesu. Yaro ime ko Jesu. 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 Yaro yami ko Jesu. Mane ime ko Jesu. Mane yami ko Jesu. Mane ime ko Jesu. Mane yami ko Jesu. Mane ime ko Jesu. Mane yami ko Jesu. Bless you bon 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 ko Jesu. Ngin sim sa ka way ka jing rai. Kum ka jing songu ka jing yaro jungi ya Jesu ubadon ha kayu kares bakoi. Ar spakat pra. Ar iway pra. Good try to I give
Giêsu về mẹ long utrai jongi mẹ long ublei jongi mẹ long ublei bakrao ublei barukan rat angni ngiwan banmani yami mẹ long ublei jongi mẹ dap berobo de jing sungu naga benta jongi iwan hangni banmani yami iwan hangni ban sungu yami iwan hangni ban pendon buram yami naga benta ka jing krau ka jing long blei ka jong mi me long blei ba krau me long ublei ba sebon me long ukan ra jongi min pen klanya ka jing ne jongi nagaba ni persyang ban yu I yau Yesu balari yeladi ha ka sakramen ba kuitam jong kaduan banin kren ha u ini thu ia u ayu ngidon kam ka e ngidon kam ka e ka bangi kwa ha ka ne jan me bania thu ban pen sengau hau ne ublei uba isnei ubadon hakma jongi hau ne ublei ubadon bor ukan ran jongi ubadon hasanda jongi isi ngidon sibun ki e bangi kwa bania thu ban pen sengau hau try Jisu be e jongi jar la jong ka do no la jong ka mensim tungin ya kren baru Jisu kum yala uparlok in play load baro ya ke e ke badon ha do no jongi ya ke e ke badon ha ga jing mut jang perkhan jongi ya ke e ke badon ha ga jing sengau ke jongi ublei be isnei ublei ubasbon un pen khuj un pen kentang yangi in sengau jing don jong Jisu hasanda jongi jing pasiau ko bau pasiau bodu kren hangi adab ya thu ya u ya jing don kam jongi bangin sengap menta ayu un ong yangi ayu un kren naga benta jongi esi wong hangi pidon kam ya jing pen syai pidon kam ya ka bor blei jing pen sle jonga agane go por mangan pen sle ya phi ngan pen kentang ya phi ngan pen khuj ya phi gau men sim jong a jing ai ai umen sim jong ublei man pen khuj pen kentang yangi kenang bangin yo ya ka bor ban ya sai ban kerpat ba ublei ulong uba khuj ulong uba isnei ulong uba bha baru kur khu yangi berbo da ka jing bha ka jung u ngiru lada ngila sha pen khuj ngila sha sai sha prang dau mun sim ba khuj ngin pen pau ya kata ka jing long blei ka ba ublei udon apo jungi in court you mun sim jong ublei bun the sei hello jungi tin roi hu jing roi hu mun sim ku the sei you mun sim the sei you mun sim te say you men sim te
say human sim Jesus say human sim say human sim say human sim Jesus say human sim say human sim say human sim hangi Jesus say human sim say human sim say human sim Jesus say human sim say human sim say human sim Jesus say human sim say human sim say human sim aki Jesus say human sim say human sim say human sim haki Jesus say human sim say human sim say human sim haki Jesus say human sim say human sim say human sim Yero imegu Jisu Yero amigo Jesus. Yero imegu Jisu Yero amigo Jesus. Yero imegu Jisu Yero amigo Jesus. Yero imegu mensim bakui Yero amigo mensim. Yero imegu mensim bakui Yero amigo mensim. Yero imegu mensim bakui Yero amigo mensim. Yero imegu bleigo kpa Yero amigo bleigo kpa. Yero imegu bleigo kpa Yero amigo bleigo. Yero imegu bleigo kun Yero amigo bleigo. Yero imegu blei mensim bakui Yero amigo blei mensim baku. Yero imegu Jisu Yero amigo Jesus. Yero imegu Jisu Yero amigo Jesus. Yero imegu Jisu Yero amigo Jesus. Mensim uladon apo ajungi abang ila khot yo mensim mau blei ula the sei yo mensim jong jing start yo mensim jong jing ai yo mensim jong jing siampang yo mensim jong jing i yo mensim jong jing ma aga jing im jong i lapan khut lapan kentang yengi taka bor blei taka bor jong mensim bokoi taka thaliding kumba ulawan hier haga sin ga baning kong haga sngi Pentecost in mau Jisu ulapha yo mensim halor jengi berlai bor yengi bania saj berban karpat naga benta kijing don kam baper jongi jongi hinman ki para jongi parlok ki para jor jongi mei pa jongi khun ki ti jongi utrai Jisu bi ngi ai ti la di hami utrai Jisu bi ngi ai ti la di hami
Try Jisu bi ngiterwaya la de hami. Ngiterwaya ke jing mut jing perkan jungi. Ngiterwaya ke jing ang nur jungi. Ngiterwaya ke jing kmi lenti jungi. Ngiterwaya ke jing terang jung ke don nur jungi. Ngiterwaya mi ya ki bahayi ngasem jungi. I mei pa yagi khun gikti yagin men ki para. Iba don kam yagi jingai e jomi. Don lesi ki bayi ngasem jungi kin men ki para ki khun gikti jungi. Ki don hapedeng jong jing pang jing sistem. Jungin wan ra yaki ha ki kejat jong Jisu. Maun kta e yaki daga jing e daga jing koi daga jing khia daga bor jong jing klain. Kisi don kiba ngio osngau. Kipa lok kipa jor jungi kiba sajengai kiba don apeng jong jing pang jing stom. Lani kiba don ha jing leng a men sim ha jing sungu si thang. Kiba haru kom ha jing im jong ki. Ngin wan ra yaki ha gikti basbon jong blay. Ba un kta e yaki. Don gin men kipara jungi kiba tia pang po hospital. Tungin gerpat bangin khot yo blay jong jing koi jing kia. Yo blay jong jing klain. Ba un don lang bat ki. Po dung ta e yaki. Wan ra ya ka perthai barok away. Agi kejat jong Jisu. Aku balap ulah play lagi jong asnam na ke banta jungi. Ban side khu ya gilat gilet ke jungi. Hamtam bagas nam makordor jong try jungi Yesus Kristus. Kan pen khu kan pen baha kan pen suk kawan ra ya kejia ma ya kejia I kejia perkat lem. Hamtam ngiduai kerpang ya kejia kan ata pedeng jong kari Russia margari Ukraine. Agawa daki hajar ngut daki pawajar ngut ki breu. Kim don ying don semsu. Kim don jaga shong jaga sa shu. Yaki ying ki sem jong ki lapan jot lapan pra. Ila kelalong ki pedwer. O Jisu undon asenda jong ki. Un pentingan yaki. Unai bor yaki. Kenang ba kajing im jong ki kan yaj sakmat. Wan ra roh kemar jong Jisu. Ya ki leader jong ki neki arteli ki ri. Ki badon pedeng jong gatma. Makin don kata kajing perkat beriu. Wan perkat na gebenta. Kajing koridor jong kajing im jong ki beriu. Agaba bun ba wat ki kenlung ki baloi loi. Temen ki balano kerta. Makiru kliomat ya kajing du ya la kajong kajing im. Om tang ki sipai. Nani kitu ki bayatur jaga thama. Handai war kitu ki basyong hala ying hala sem. Makiru kila du ya la kajong kajing im. Utrai Jisu bi. Ipai seme da kajing soret. Ipai seme da kajing kermen. Wangi pai seme da kajing ngai. Wame sengap barabor ya kajing duai bajing kerpan sungi.
Yero imegu Jisu. Yaro yami ku Yesu. Yero imegu Jisu. Yero yamigo Yero imegu Jisu. Yero yamigo Yero imegu Jisu. Yero yamigo Jesus. Leisibun go Jisu. Blessibun Leisibun go Jisu. Blessibun Leisibun go Jisu. Blessibun Jesu. Aga jing jar jong kado onur jongi. Muni IT ya baro jing don kam jongi. Ye jing ang nur jing kwa jongi. Paringi IT ya ka perthai baro ka wei. Ya IT ya ka balang hasat telak ka perthai. Bagan don berbor pedeng jong jing shngan. Jing klain. Mania sakmat kam tam ya ukpa bakhu Pope Francis. Undon ka bor unyo ya ka bor da jing persat jong mun sim bakhu. Bania lam ban pen I ban kedau ya ka perthai baro ka wei. Indum lang ye kini jing duai jongi da ka jing duai ka bau Jisu hi kai ngi ban duai ko pa jongi ba peneng kan long ka bakui ka kerteng jongi kan wan ka hima jongi kan long ka mon jongi ha ka khandau ba peneng wa ngi menta ka jing bam jongi ka ba hala ka si ma bi ngi ka ring kang jongi ba ngi ru ngi ma bi ka bales niu ngi berwad ya lam ngi ka jing pensyon and ray to pelajing na ka basne marjing ruai si spa nyo po khandai Tungin dem ngin Yamane Yagasakramendouan Ktin kularat nyam prarim laulang nyam Kristan Dajin yeni plaiban Jing maya yim laiban Auk babat aukun kaburam bajing yarum kai ngubat jinggerku naupai Kristan barom Umesimba kuyutrai Jing yarok umjuinai Amen. Dungin ya duai Ablay da kane ka sakramen ma pala mala buah pedeng jong iya ka jing kan mau jong jing sha si tom jong mi Dui raping iban burom ya ka met bekas nam jong mi Nang bangin yo barobor ya ki so jong jing sius pa Mi uba imar basan syar ju nam la ju nam Ngin pan ya ka jing khu jong ublay bung kan khu yang i
Kaburam haukpa barukun baraman sim bakui. Umpa kelalong kaba Meningkong kum jum ta barabor junom la junom amen. In shimika namba kaba san po hinyo. San po hinyo. Do what you know seus pa. Asnabukot yapi. Do what you try, Jesus. Aga kerteng upa barukun baraman sim bakui. Amen. Jingayai jung trai jung Yesus Kristus kajingi jung blai. Lemar selok jung sim bakui kin don ringkat bat pi baro. Ringkat bat piru. Bara tngai ngu yo blai na gebenta kajing kerku ke bau blai lot sai halor jungi. Ulai yangi kini kalar banyo ban sim benta hakini kajing le niam. Hakini kajanmin. Ilong ki breu ki batlot ki baduna tungin pai su blai. Tangi kubur bang ilong ki nong pop kenang melong ki balakre ban le niam ya kajing maya bakui. Ngapla hau blai badon bor baro badapi bahmen kepara bang lale pop Shibun daging berkat dagi tin dagi kam daging leklen daging le palat sunga daging le palat sunga daging le palat bakrau rawe junga namar kata ngagerpa di kamaria bakui kabayesa katei suci yagel bergiru kui badapi bahmen kepara bantuai na kebenta junga hau try blai jungi blai badon bor bro ni snei yangi madalama pigi pom jungi unia lamingi sya gajing embam jukon. Amen. O try to is nei O try to is nay. O Christ to is nei O Christ to is nay. O try to is nei O try to is nay. ungin ya dwai. Pange ngin dwai hagini ka mas bakui na kebenta ka jingdap snem jong i aina Mary simli ibaladap lai po ar snem mentaga singi
Bau blay nang kerku kerdoi by nang don berbor hapedeng jong gajing koi jing kia bagadei kesini kha jong i ai ku blay sini kha basuki ru kumju. Bat na gajing aingu jong gajing kesem jong i Margaret nong spung, Malari Sisha nong spung, Alex Ebi nong spung, Albert nong spung, Adrian nong spung, Melari Baha nong spung, Anupsa, Bat Baro Kibahaying Hasem. Wai kerpangai na kebenta kejeng aingu, na kebenta kejeng dap sisnem, jong ka choir, jong ki celestial, cathedral choir, kaba laseng ha kasngi arpo kundai tarik jong snem arajar arpo wei, temta kala dap sisnem jong kejeng don jong ni ka kenhun jeng ruai, pau blay nang kerku kerdo bagi nang penpau ya ka sap ka phong kejong ki kam tam ban yoro pendon burom yau blay. Idwai na kebenta kini ki bala klat no. Mensim jong i Sina nong spung, i Andreas Karmujai, i Horen Singh Karumnoi, i Simon Kidbor nong spung, i Jonathan Aibor nong spung, i Cyril Karmendai, baka deru kasengi kha jong i mta kasengi. Juru na kebenta ka mensim jong i Edi Karmalki magadeiru ka dap snem ka ba arsnem jong jing klat no jong i bau blay trai kan rat un ai ki kata jing suk beneng bam jukun na kebenta jing don kam la de simet tungi terwalang ngidwailang mat kani ke jing dwai jong ka balang. Wai bagi kam madon buram jong ke jengru blay bakhui. Kin penlong ya gido nur jong kiru ngai jong meko terai. Bakin la ban pediang ya ke jing maya paska. Naga mensim babidor. Mat kin penbena ya ke kubor jong ke jing im jomi. Tau terai jong eu Jesu Kristus kun jomi. Uba imer basan syah rengkat badmi. Ha ke jing along ke wei jong mensim bakhui. U blay junam la junam. Amen. Kajibli naga kitab u Ezekiel nong yathu lupa. Hagitu kisngi uangal ulai lambiang yanga sakajingkang jong ka tempel. Barhakmi kaum kalagersoi nakrum katingkong jong ka tempel syapang mingi. Namar ka tempel kapai syamingi. Bat kaum kalatuj arsut nakrum kabasyamon jong ka tengkong ka tempel. Syapang syati na keduan. Ti ulara yanga syabar lengba ka kerdop basyatei. Bat ulayalam yanga saudong haga benta ka basyabar syadu ka kerdop ka bakham syabar. Ka bapai syamingi bat ka kalatuj haga liang ka basyakamon. Daga balej syapang mingi bat uding thau haga kti jong u. Utau briu ulathau si hajar pro. Bat nang ta ulayalam yanga pankelan ya kaum kalakot tangkat harendang kejat. Nang ta ula kedau sa si hajar pro. Bat ulayalam yanga pankelan ya Bat kaum kalakiu hadu khosiu. Ulathau biang sa si hajar pro. Kaum kalapoi hadu sengkai. Ulat hausyu sasi hajar puru bat kalalong kawa kabangam lasu ban kelan namar kaum kalakiu kalajeliu kat ban long ban jingi kawa kabaom lasu ban syukalan bat ulaong hanga kukun ubriu pilayo i yakani nang ta ulayalam biang yanga syarutwa
kat ba ngadang lej pai ngalayo I badon sibun ba kiding habaro arliang karutwa ti ulong hanga kani kawa katuj syakathan mingi batnang ta arsut sya araba bathaba katuj syaka kabalhen jung kaduriau kata ka kan kilakhuj matkat syaba kawa katuj man lau jing thau ba im upapoi haka unim barkindon sibun ba kidokha nabagani ka katuj syata bagi kaduriau kin kilakhuj kumja baro kin im kat syaba kawa katuj Padhagirut duriau habarlo arliang jangkawa kijaiding babun rukom kin mi panpin biang jinbam kisla jongki kin tlor lani kin pep pansei kiso henrei kisei kiso bathemai manlau bnai namarba lai yaki dakawa kabatuj na kajaka kentang kiso jongki kin long jingbam bat kisla jongki kin long dawai kaktien jong utrai isngu yau blei kasam kajubab jongpi kan long utrai ki pai udon bat ngi ublei jong jakob ulong kakut baskem jongi utrai ki pai udon bat ngi ublei jong jakob ulong kakut baskem jongi ublei ulong yangi kajagari bat kabor kajingarap bayai don hajan kapor bajinjar kumta ngin septing wat laga kendau kapadai wat lagi lumba kin kinyu hadu trai kaduriau kajubam jongpi utrai gipai udon bat ngi ublei jong jakob ulong kakut baskem jongi ki jongkawa ki ai jingkemen yakanong ba jong ublei kajaga bakentang kajaga syong ubahalor tam ublei udon hapo jongka kan syapin kelon ublei unsayarap nadu dang step perngap kajubab jongpi utrai kipai udon bat ngi ublei jong jakob ulong kakut baskem jongi utrai kipai udon bat ngi ublei jong jakob ulong kakut baskem jongi tuan bat khmi yaki kam utrai ki kam ba iping baula le ha kaperthei kajubab jongpi utrai kipai udon bat ngi ublei jong jakob ulong kakut baskem jongi sngobai yeng Yaro utrai u Christ Jesu yeng joy ban ngap ka gospel jong tu thau ka donut ka bakhuj yanga ablei bato ai biang hanga ya ka jingmen ka jingpenim jongmi Yaro you try u Christ Jesu ye joy bound ngap ka gospel jong Rai undon ringkat bat pi ringkat bat piru jing pule na gospel bakhuj kat ku mu Yohanes aburam hame kutrai adon ka jing khawai niam kiju paru Jisu ulalet kiu sya Jerusalem teladon ha Jerusalem hajan ka parlor lang brod ka wei kapung ya ka balakot Betsata haga ketin Hebrew kabadon santeli kitengkong hai kini kitengkong lathia bun ba kibapang kibamarla kibadeko bat kibayap siliang ladon hangta we ubriu ubalapang la laipo prasnem bau Jisu layo iu badlatip ba ulathia hangta laslemba ulaong hau Pikwa ban koi, ta wapang ula juba, korang ba
ngam don manu ban pen ngam yanga ha kapung haba la pen khi ya ka kadba ngadang persang ban hiar manga weipat ula poi shwa Jisu ula ong hau yeng joy shim ra ya ga jintia bato yai markum tahi lapen ko yo tau breu bat lara yala ga jintia bat ula yai e kata ga sngi kalalong kasabat kata kiju ki ong hau tau breu ubala sha pen ko menta kadai kasabat mat kamlong kebabit ya pi mapindra yala ga jintia henrei ula jubab yaki uta ubala pen ko yanga ula ong hanga tora yala ga jintia jong pi bato yai kila keli u wei uta ubreu ubala ong hapi tora yala ga jintia bat pi yai henrei uta ubreu ubala sha pen ko sem itu dei mano namaru Jisu raja lengai namala don u pajba belin u bayeng hangta hadiru Jisu la lapi u ha tempel parlo ong ha u hakmi pilakoi wat le pop shu ban kan om ngat ka ei ka ba kham sniu happy tau breu la lech bar lo yathu ha kiju ba dei u Jisu u balapan ko jiu na kene ka dau u Jisu lasdang ban na kene ka dau kilasdang ban pendik yo Jisu namarba ulapan ko ha kasabat ka gospel u try Kajingero yami ko Chris Chicken dinner tin alor jong ni tin job lay ka bang yasngaw ka ni jan mit ka bala kren hangi na ka kitab jong Isaya no yo thulupa ha ka bang yo I kumnu ka to ka ka bala tu leng ba ka tampal jong blay ka la tu cha ka wa araba cha ka them araba man nyu I ka ka bala ja harut jong ka to ka wa ka ba tu na ka tampal jong blay ha ka jing yo I pau jong Isaya ba pen mi yu ki so ki babang ki bathiang ha ka ba ki weipat ki jentau ki yo ban bam singam ya uso ba mi na ki ding ki badon harut jong ka to ka wa mat ki sla jong ki tu ki ding ki ba mi ha to ka wa ki long dawai jing pen khia ki long dawai jing pen koi na ka banta bun ba ki jentau ki jong ublei Yos ngau na kani gospel ka banta ka sngi ka bala kren hangi syapang ka jingjia ha ka bala pen ko yau ne ubreu ubayap siliang lagi hajar ngut ki breu ki sai lek barabor ban lek syong ha kani ko pung bersatha ka badon ha po ka kut jong ka Jerusalem ha ba kani ko pung ka kham jeliu jandon ka kinjang kenjang jong kani ka ying mani mat hatrai ko don ko mat kibreu ki shaj lek barabor hang ni ha shong barabor ki don ki gallery ki ba ma ki shong ki mau kendon ko ma ki shong mat ki jaka ba kin thia de ki e ka bala jia ba man la ka por ba wangel jong utrai uwan ban pen khi ya ka to ko te u ba kloi ban no ban ngam ka to ko u yo ajing koi Tium ne ubreu na mar ba u yap siliang don bor don bahing asem henrei ha bau Jisu ula tip bau ne ubreu ula saani dagi bun snem lai po prasnem mudur u Jisu ula dap de jing sengau sen ai u Jisu ula dap de jing sengau lem une ubreu kan ba ulang ksai ban yo ban ngam ha ka henrei shwa ba ngam ha ka ki wei par ki ba kham khlain ki la yo ban ngam po bat ki la yo jing koi tiu Jisu ula kli yo pi kwa ban koi
we thu hok kung nu breu ngamla ban yo jing koi namar kat bangadang sai kat bangadang kersia ban poi ha ka ki we ki ba klein kila yo jing koi namar ba kila yo ban pen ngam melody ha po teu jisu da gisu sanei ula ai ha u ya ga jing koi nei ga jing pen koi yo nu breu kala pen long yo jisu ba unri eladi namar babun ba ki breu kila persyang ban wat daw yo jisu ba lei ula pen koi ha ga sngi sabat namar kat kum ka an jong ga ji dei don mano sya yo ban tre ban kta ha ga sngi sabat ti gumta u jisu la pen koi jak sabat ti kila persyang ban wat yo ban pen sitom yo jisu hande u jisu ula sedang ban ri namar ka por jo kam padai ban pen pau per thei naga banta ban sya sitom naga banta ka jing em jongi to ai bagani ka tin jong ble ka bangi asom ta sngi kanai boringi kan pen klan jingi mau jisu man la ka por ha bangi ngi phai sha ju sange ban yarap yangi ju pen slam ban pen koj yangi maria kerpat maria pan u ai wat ya ka e ka ba ngim syam lapan kumang yo e ka ba ula le yo ne breu uba pangyap siliang ha kane ka harut jo kane ka pung bersatha ha ka ba syam lapan henre u jisu hi ula ong phi kwa ban koi teli si ula ban keli yanga ula ban keli ya phiru phi kwa ban koi ne em namar ha kum ki breu ngi don hi lagi jong jing tlot ha ka jing em jongi ki elements ki bang yong ka jing pang ki balai puja cha jing em jongi ai bagani tin jo ble kan ka serpot serpai ngi bat kan pen khia ayangi in sim kan ba lai spa nhiều phau lai nhiều nốt ble ba crowd top dia sao pa jing ai ti ba ni te Uduai ko para bajing kenya junga berjong pi kan long mapriang hun hau blei upa badon bor baro tu trai priang kejing kenya ni kji jong pi na ga banta kejing ro ga burom ga gerdeng chungu kejing mentoy ngi bad ga balang boku chungu baro ka wei Iterwa hame ko trai ya kejin ai kiba mehi mela ai ba kin yang sakhi ya kejing yarab jong me yangi izin tau ki banyap ban kin pentrei kamru naga benta jungi ya kajing penkhia sha kajing bom yapsu dau pres utrai jungi amen rai undon ringkat bat phi ru o ken tiu ya la ki dono yi kan tiu ye ki shau trai ni ai ngu yau trai u blei jungi a shung hok bat ka dei ta shisha kalong ka badai bat ka ba shong hok kadai ti jungi bajing penim yangi haman la ko por bajaka badai ngu yami ko kan rat ko pa ba khoi ko blei badon bor bad bom jukun lang bau trai jungi u jesu kris la ka jing maya jong ka jing wan long breu jong u ulai alam ya ka jaj ban riu sha ka jing shai jong ka jing ngai ban da ka jong ka jing khar sin ya kitu ki balakha na ka jing long brau jong ka pop kulong
ula penlong yeki ki khun ting jong mi namar kata baro ki jin thau bat ki baha beneng bari baha khandau da kani da ka bamani ki ruai ya jing ruai bathamai man kasngi rengkat baro ki kan hun jong ki angel ngi pertajam bat klem sange ngi pen bana Ubakhuy, utrai ublay kipai, kabeneng berkabercay idap nakaburom jongmi, usana sajrong tam, enyero yau tau bawan nakakerceng jong utrai, usana sajrong tam. Ta shisha melong ubakhuy utrai kathamay jong kajing khuy baro. Namar katangi kerpad yami to pen khuy pengkentang yakini jing terwa jongi. Nagpapayo man sim jume kum jer halo jongki bakin dup kalalong yangi kamet magasnam jung utrai jung yu Jesu Christ aga por bladinoy u balakamon sngoba ula pediang ya gijing sha sitom ula sim yu pu madakabay ngu yami ula kedia ya u barlai lagi sanran u ong to sim patobam nagani phi baro namar kani kalong kamet jonga ya kebanai ti naga benta jong pi aga jo karukom dala ya bam ula simya khuri pada kebaingu biang yami ula ayaka halagi sanran u on to sim batu di nagani pi baro namar kani kalong khuri jonga snam jonga jong jutang mathamai bat bam jukun ya keban penmi na kebenta jong phi ban na kebenta ki babun ya keban ma ya ki pom tu le ya kani ban ken mau yanga kajing maya jong kajing ngai Katasin bagi pamyuni ukpo, bani tinakani kakuri, ngipen ngaka cigyap jong ikutrai, tadadu Namar kata ngi ke papen benta ya kejia berjemi pajungu ngi terwa mi ko trai yuk pu kejing em berkuri jong kejing penem ngira ingu aidem nama melanye ngi ke babet banyang kemar jumi bad ban syakri yami da ke bas ngaurir ngi kerpat yami pangi ke bayo benta kemet bekesnam ukres inlong ke bala peniateli ke wei da umen sim bakoi kan mau ko trai ke balang jumi ke bala priang asla ke peratai Waktu penjana ya kah kajing ringkat baru Francis upa bakhu jungi u Victor lingdo bishop jungi bat baro kin lingdo token mau lemro ya kin men ki para sanrang bagan thai ki balayo thiar bakan men ya kajing mi pan pada baro ki blaklan no jing snei jumi to priang ya ki sa kajing shai ka khmar jumi to isnei ngi baro ngi kirpat yami khlang ba ringkat bat kamaria thai suti bakhu ka kmi jong ublai Joseph bakhuj kurim jongka ki apostol bakhuj barok ki rukhuj ki balapen sobhaya me pateng la pateng indu blong ki babit banyo bantalem ha gajing imbam jukut banyo ro pendon burom yami da ukhun jomi u Jesu Christ da u lembat u bat ha u kan long ame u blay ukpa badon bor ha gajing along ka we jong men sim bakhuj barok ka burom gajing ro junam la junam Amen. Bala hukum ingi daw nong penem, mat kumbala hikai ingi nektin belai, ingi not banong, kuk pa jongi, upa habling, kan long kabui ke keteng jongi, kan wan ke hima jongi, kan long kamon jongi, aga kendau upa habling. Ai ingi mentang cimbam jongi, kepala kesngi, macam maaf ingi keringkang jungi, kumbangi rumah peles niu ingi, merwat dalam ingi jagacing pensoy, and rate pelagi na kabas niu. To pelaj ingi ngirpat ko try na kajing spoon jomi. Na kajing suk jing sign, hagis ngi jongi,
Nang bara jing rab jing snei jumi ngin laj barobon na kapop pan ngin yo jing ada na jing jenjar baro kat bang ina ap khmi lenti jing kermen bakui pan jing wan pa ju nong panim jung i u Jesu Christ Namar ka jungmi ka long ka ima ka jungmi ka bor bat ka burom junom la junom Utrai Jesu Christ me belong ki apostol jumi ka jing suk ngai happy ka jing suk jung nga ai happy wat pe jing pop jung i re jung e jung balang jumi Rajing sebun jome tu ayah kaya jing suk beteli kawai kat kum kamon jome. Ameu ba iman basan syar junam la junam. Amen. Rajing suk jong utrai kan don barabor ringkat bat pi. Ringkat bat piru. Terwaya kada jing suk iwei ha iwei pan jing suk. Ukun lang berat jong ublay. Meu bakin no ekipop jong kapertay. Slow senay yengi. Kukun lang berat jong ublay, meu bakin no ikipop jong kapertay, tu slow senay yengi. Kukun lang berat jong ublay, meu bakin no ikipop jong kapertay, tu ai jing suk yengi. Akmi ukun lang berat jong ublay, akmi balakit no ikipop jong kapertay, suk itu yagi balakor sekajing kawai jong ukun lang berat. Kukan rat ngam lang basang hok pinadrong hapok ayin jonga, and ray shong tang nagtin magkamasim jonga kan sakyahi. Inchim ya kasla kabalai pupra, kasla kabalai pupra, ka komunyon mensim, ko Jisu jonga ngagis kem pamidon tali, Hagasagramen bakutam kaduan, ngayi yami nalot ye baro, bat ngatrang pamanwan hapo kamansim jonga, namar pamantakum ni, ngamlaman bediang yami, hagasagramen bakuy, tuan hapo kadonut jonga, hagajinglaw mensim, ngapiam yami halagadonut, bat ngapin yaso yeladi panmi, wadsya bangat kalatsyu nami. Tungin ya tuai. Aga jing sebun jeme ko trai topen ko jagi do nur jungi. Matban thamai yaki daga sakramen na beneng.
nang bangin yo jingarap na kabenta kamet jungi menta parkum juru hagipor ki bandangwan dau kres utrai jongi Amen. trai undon rengkat bat phi ringkat bapiru lei badon bor bron ker khui phi ukpa baru khon baru men sem bakoi Amen balai suk kamas kalawai is ngongu yau blei Inchim kanaba kabasan phupra. In ruai tang kadukot kabanikong kabaar bat kabakadu. San phupra. Lama usim ding na mayan kayen jing shine ban hai jing im namar joy ula shayam bada jing yam yin du byoim halording pna usung udung na krum blapli kami wadun barum batsnam baklek itu sao kapop bandung sai kun nakut kasun syakut pertei sawaburam hublei lai wei leng ba jing pna jing chom mi ai sa ai bai nong hari la wei Kabram kandang haupa badau kuan badau mensim bakuan kumba kelalong hakba meningkong kumju menta borobor junom la junom amen Kodonot bakut tamu Jesu tuis nei Kodonot batlem jong kamaria udwai nakabenta jungi Ko Joseph bakuan udwai nakabenta jungi Kakerteng Sim bakuan